Ka Sarkar Pedeng kala penjari da kasensyar Presiden ni President's Rule ha Manipur kabalapan kot no e kitayaw jong ka jingbam thikna hadien ka jing e no kam jong Menteri Rangba ka jela UN Biren Singh. Kani ka jing shimrai kalawan long ru ha Pedeng ka jing akan ajat bin riu kabadang yai beteng ba ka jingbam la jong ka BJP banjit ya unong elam batmai kabalapan long ya kasensyar khadar bakan don ha Pedeng ka jing kelumar. Kani ka jing penjari yak artikel 356 kalawan long ru tang saus ngi hadien ba Biren Singh ulah hirshuki no hakas ngi ublei balala hadien ka jing alang bat Menteri ka Sarkar Pedeng Amit Shah. Ka jing e no kam jong using kata hadien jan arpway benai jong ka jing khie jong ka jing akan ajat ben riu kalawan long ru hadien ka jing mi jong ka jing pher jing mut hapo ka seng BJP ha Manipur bat ka jing ma ka bala ban mi halor ka jing bam yo ya ka jing shania hapo ka yeng dor bar thau an ka jela. La ban kdo ba ka jing snam na ka jing sngow ya pher jat ben riu hapo Manipur kala shim ya ka jing jong palat ars pa san phongot ki brio bat pen kala sakma da ki hajar ngot ki weipan. Ha ka jing pen bena bapura jongka ka Ministry of Home Affairs MHA kalaong kat ba manga ka Draupadi Murmu Presiden kari India ngalayo pediang ya kakai pot na ulat ke Manipur bat hadien bangala bishar ya kakai pot bat kiwei ki jingtim ngalas ngohun baya ka Sarkar Manipur omla ban penyat kat kum giriti sensyar jongkari. Menta namar kata haba pendan kam ya ka bor bala ada ka artikel 356 ngapun bena bangala shimti ki kambaro jong ka Sarkar Manipur bat ki bor baro ki bala ai ni pendan kam da ulat bat ngapun bena bai ki bor jong ka yendor bar thau an jong ka Manipur on pen trekam dalani hapo ka bor jong ka yendor bar parliament. Ka jing e ha keleng kinongelam ha Manipur kala nang jor shushu hadien ba unongelam ka BJP ubadai khmi yakathan shate la mingi usambit patra bat ka Presiden ka BJP ka jela ka A Sharda Devi kala kendo ya ulat ka jela u Ajay Kumar Bhala ha Raj Bhavan ha Imphal ha ka khat artrik rempang. Kani ka jingalang kabala ne shiteng kenta kamshimna la ban penbet ya ka jing e kabala lam sha ka jing penjari ya ka jing sensyar ka Sarkar Pedeng ha kani ka jela kabadan ha Pedeng ka jing akan an. Namar ka jing nang jur ka jing pher jing mut hapo ka BJP ha Manipur ba ka jing thali ha ka jing don nongelam ka jing sensyar Presiden kala trekam bet ya ka Manipur na po Delhi kat ba ka parliament kala shim ya ka bor thau an halor kani ka jela. Kani ka sinjam ka pen iru ya ka dak jong ka jing aksat jong ka BJP bantem ya ka jing akan at hapo ka than bat halor ka kenrum kenram san hima ka badang ya shakaman.